Kakenhuan kindong thokot khubor balat pathai khubor balatip kum ka Shillong Press Club. Minta kasi kala ujor FIR ka jingbu jingtho jong Lester Ringki link ba ka Facebook jong ka sur upat ba ka baong ba ka HNLC kam shania ashui kindong thokot khubor balat pathai khubor. Kani ka jingtho ka ongru ba ka seng kan le no da ki kam bat ki pat ba kilong kindong sakhiya ka ta ka jing shisha. Hakajing ujor FIR wala soy da President but Secretary Jongkas Shillong Press Club uba David Lightplang but Powell Soklet kila kentui ki bor pulit ban le halor kani jingbu jingtho kabawan ra ka jing yeshu ne pen bat ki jing persang ban pentut bat pen kulmar ya ki jing trekam jong ki kot khubor bat ki lat pathai khubor te hakabede bat kani ka jing penset we ni ki khot jong kani ka tenhon ka bagi khot ka surupai ba kebalami agini kendat sengi berlain hakaba kila kata kajing kersan ya kasang HNLC bagi yang persa yang ini kena patai khabar te nak liang jungi ni soba ni ha bandai nomor bakila dami kami ni ki breu ki ba penset naman kabalong pat kajing ma ya ka yang jungi ya ka jing em jungi te ngimban se ba nak silang nak liang ka Shillong Press Club mata kasngi hapo jelam jong president ni ha ban one file na ka FIR ha ka nat pulen man bandai yang ni breu bala penmi igini tien ba penset hak bede ba ki kata kabalong le se ban bu aga jingma yang igino patai khabar te hak jing kendo bat SP nda si jong is ka sales ngila IT gini ka ejahar hak ba na kalian jong ir la priang ba ila kular ban register case no kat bala kham kuloi gini ka jing ijor jingi bat kinle kaya badan kam ban wat ya une ki breu ki badan kti hak bede ba kini ka jing pen priang ya kini ka jing penset persia ikan pathai khabar dang bagi social media tengin up ka ai ka ban mi na kane tena kaliang ESP ru ila kular hi bangin pentulun na wa di kikam kecam ke bedai bat banayu bat sakawai pat ka ba snow tanat bani so na kaliang ESP mtas ngi ba yong ba na kaliang pulet ru kikam sim sting ni kane re kila sim khia bat kila persang men penbiang ki bor pahara hakat ki jaka badan ki jaka terekam jong ki nong pathai khabar laki dei ki print ne electronic media te ka bakham snat ka kata te to ngikirman bakanam dani ke ga jingcha ka basusi dase kan ga jing keren penset penting jong kikat to kan ne dase kan long tang ka jing kan songset dai kanam dai ban kikeren do mensim te tangkum tai tingin ya menta support hadu ba ke ga bakatnat pulet kan ne ba ke ga usok ba ken yo ban khain kalor kan ne ka kam